Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini long ki khubor bamda kasni. Kajung sya akam juk presiden ke KSU nong thamai circle. Tang hapo khindiat kenta hadian bo mencurang ba ke jela u konwat ke sangma ula pentep ling ba kilat pathai khubor bagi pulit kila pengat South li ki mukot dumai ki kenhun ki balik ban khanra work permit ya kinong belabar jela ki batray ya ke project Hamadan Pulu. Ki pulit kila kem yu samla Eric na ying sa jong una nong thamai bad kadaw ke jing sya kem jong uni unong yalam ke KSU nong thamai circle kadai halor ke jing khanra work permit jong ke KSU ya kinong belabar jela ki batray bela ha ki than nong thamai henry ulalait no. Ki pulit kila ra yu samla Eric Shasada Police Station bat kila bat kumbashi kenta AA hapo thanan. Na kajing sya akem jung usamla Eric kinong yalam jung ke KSU nong thamai circle men ha ka khatlai tering uha banit hajar ha police station laj umkha. Ha bayo banyakran bat u president jung ke KSU nong thamai circle hadin balawan hajar ula penram juri ki pulit namar ba ka jinglet kem ya unong yalam jongki ha ka porsi teng miet la kumbalik kem ya ki lekno na ka liang jong u la yathu bagi pulit kinnum kem shu bat on penkut no ya gini rekam ulo ong lada ki pulit ki don kaman pan jing shai AA na kinong yalam jong ka KSU kila day ban khot minski men shai om banit kem ya ubriu ha ka porsi teng sinya ula kentui ka sarkar bat ikatanat pulit bakim day ban penterha yo ba ka ding kan kelang Komban shipen kan mau bahagi ni kisngi kisnat trekam jung Khasi Students Union kila pelong ke jin kenra work permit but labor license na kinong belabar jela hakeleng ki benta jong kanong ba shilo Gajing pentrim petsmi joki ngi sutu begini gini tactics jong police department de ring ni ya ka iga kamram bangi hapan leng ni hapan ya bich kmat de takata ayu nakaleng adin bangi la ai kan ni complain nakaliang juga police department nakaliang juga spi ulah ong ba nomor bakatu case ki register ki ong ba bikin niat kmat belingin comply kata ka FIR Andre alian juni ni la shufat complain ba kimde bikin shuharap kulmar le simdi tangi yo kibi brio kiba shimet ki individuals ki pemdan mentab ki seng na ki sida jam ki hadin abut limpa pakini kan jab yang nang ni shikmat yangi ne yanu bikin shuharap klem dadon kata ka sabut kebetikna nomor kumbang an syukur yang akatu kesini anda hakasni pengilai raya kini ki ya ka work permit kumbang ong ipi ba na liang joka police department kidon lang hendrai ki jadi begidon naga kisot kidon jadi pengilai kata ka kam ka ba pengira akti nangi penmong yuno kita ki mender ki akem begini tu hendrai hamdan kita ki bayak nanti penban adin kendiat katu kesini kiparek penban ini dakum tak film ong yang jenglet jeng sarkar bat ya hari ni kita lek kendra ka jok pi la se wa ka ji ong ba ki seng balang nemul kimdon bor ban khna ti tang ki tenat sarkar se pi kawi kalong ba jadi pun stu ba kani ka jinglet jingong jo sarkar banging imdan kata kapor imdan ki ni national awi urukom ladaki concern authorities check ikini kakta nomor ba eventually mo kakta ya ka emlang kasalang kakta hi ya ki onda kini hibreu kila ayo ban buai shunong hania shunong athau kakta ya ka yeng ka emlang kasalang jong ubreu jongi de lada ngila lap kita ki takadang min sashim sinyam nim kwa ba uni jajing thau bon na sabar ba undang roi hakani ka ri ka jongi tapi dang yai liat syu yun ke jing kendra wala da pila sak pengat hakibon ka anjo kumbang ngai pi ba ki nakaliang police department kin persang baik ban thep pajak omtang ini ri kiwi Andre ini pat lada ngidon kata ka meksim bangile ke baba na benta ka ndo ko siap na benta ban imsuk sang kibri gijongi ngim saleh kata ka jing harap
jongki nomor ba kajing harap jongki ke don tang air kim don kata konkret evidence ko balak buat pensisai kata kajing lihat be an kajing Tidak bisa kerja nyupi. perden sampai Okey. kami keleng ke than jong ke nak mai lem kha bat bun ki jaka ki ba ngilap ba ki nong bela bar jela ki bamdon ki dot ki kot ki sla ki babyang pemta nak kalian ka seng kelas sim ki sen jam ban lim phai no ki pat chaki jaka ba ki wan bat dei ha ka singi ka balang ka jong kan ka tayo ka ba ki pulut ha ka steng senya ka ba sibiji steng ki wan ban khanra ka yin ka sem ka jonga lengkat bat ki pulit ki ba lawan ban kendari kay yang kasem kajonga ban ban ra ngaru sa sadar polisian di kay ka penlong lingo kolong ba ndrapoy hati sadar ki ong ba ngi khot ipi ban sim statement mas ko aun bu ka jingkli ba kanu ka rukam ba phila ban sim statement ba beli phila ban khot min si min sai ndai stengnya piwan man putut thia piwan putut dan bat piwan penting ru ya ki bahing ba sem jonga chuok na ka basai ba pilaan penting nga ba pilati biru bangam tiang bat kanu kam ka bangile im simle bian nomor ba kibor bari pet bat kibor bari kmi benne yang ni ka kam gimne ndai nakaliang ka seng ngasim ni kan sinjang pat ba nginle nakaliang ka seng bat kei ka bangile ru kadai namta jong bha jong ka imlang salang jong ka jaj badi barokoi nomor ba ngim kwa mentelep ne ban long pat kata ka Tripura baar nomor ba kumba pi ka jela Tripura menchua 90% kidi kinong snong jongka snong Tripura lai 4% kidi gibri manabar handai kan angyai snem ni ipat ba kajing bun pat hangte hat jela Tripura kepala penlong pat ya ki nong snong jongka tiga than Tripura ba kinong red pat hala ka jongkari kumta nakaliang keseng ru im simla ban susngap ban chongklikti ni nakani gadaw lasim ngadi senjam bang ini achmat bat ban check kot kisla nomor ba ni kwaru ba ka LP tingkat baka mara SSI kan trikam bat kumba PE ba nakaliang kaseng yenum pat song klikti ndai nang ni skmat ni nang penjur su ka jing khanra ka jongi namar ba kita yo ki bladap ni i ba hangte harel bong wat ma phiru PE hi ba idon kita ki khar Bangladeshi ki bawan mon rung sakani ka jela ka jongi te perkhat i ma phi lada kita ki khar Bangladeshi ki ba wan rung klem kot klem sla ki lawan poiso du kan ka dila te kan no khamtam nei ki we pat ki bam simdon ki kot kisla ba byang lani ke Indonesia badai kita kinong India te nakaliang jonga hi masmo ba banyada yam ta kari ba kajai bendo kamde kapop bat ngin lang yada hiru bat nang nis khmat wan penting wan pen song siring namar ba kadang penting kata kat nang pen smith kata ngin satar bat ngi kruwo sha ki dikhat jong kaseng ki badan hakeleng ke beri nyotrap ba pinum ting pinum smith namar ba kajing penting kandon bet nang ning nang tai bat kaweru angkwa ban bu kajing keli ya ka police department bat bor badai pen ba kumnu phila ban kono ingi ba ni sim ya ka anya khti la jong ha ka ba phikno ba ni jong kti ta ki bar jela kajing pinsang kolong ba haswa bangin lek khanra ha ki tu site ki ba ngilek mena kini ki singi ki baladap ha ki tu ki jaka ki adon lupa nakaliang ka police department nakaliang ki officer jok infiltration te hakanu ka benta phimot bandong ba ni jong kti ta ki bar jela aba kita ki nakaliang police department ki adon lupa nakaliang ka ki officer jok infiltration bat phikno lai pujat ini ndai compare namar bangim semle kunu kambian bat ngin nangai kendang hiru nang nang skmat ya kita ki nongoi nong a ki bawan banjela bawan belah hakani ka briu nyotrap jongi Ia ba pion semua ta. Kata kelak ada mau ke kan guna kajing penat kendan kuntam ni an cumai. Tak ada mau kajing penat kajing tak nak buat kulit dem pion mun semua ni. ka bedi bat ngan hawan mi yang ni te kumta kala penlong nga ba ngan wan mi mentas ni bat kila phak sai ni ki kot ki bedi bat ka benta ka ba ki ong ba kinum khot chu te kermen scam ba pinum khot chu iru bat pinum pendik iru ya ki khot jok aja jong ka ki isu nomor ba nimla ban susah bat nimla ban supet ba ki khot jungi kinong tai lang kenya ahmad ka sarkar ahmad ka police department jumpengat pendon kamdon dari kala ki ong ba extensionnya man penting pen smith yang pira yang aru bat pisat along ru nrai wanung penting pat ibahi masam nomor ba ibahi masam ru idan ha kalian gajonga bat ki ai min sim hiru ba nganang tri sedem su
namta kari bakacat jonre di kumba pil along nama bakadi kasian ke ba kita ki kulit ki wan ban kendang hiang jonga ndai kadang kendang kata ka musim ini ijat bende kanum du apo jonga ban namta ki dikot jong kacat bende brokoi